Ki paidbah ka shnong Mawïong, Magdalen Road, ha ka step mynhynnin ka sngi ki la kem ïa uwei u samla Garo bad kurup ïa ka mobile phone halor ka jingkynnoh ba u ring ruh ïa ka video khynnah skur ba phong skat tang na ka bynta jong ka khawah lane ka lbong ha ka thaiñ. Une u samla Garo u dei uba kyrteng u Raymond Marak ba shong ba sah ha Mawlai Mawïong hapoh ka block Tariang B. Bad katkum ka jingïathuh ki pulit, une u briew la kynnoh ba u la ring video tuh ïa ki lai ngut ki khynnah skur kiba dei shipara katba ki dang ïaid lynti ban leit sha skur ha ka por mynstep. Hynrei ïa kane ka kam la lap noh da u hynmen jong kine ki khynnah uba la bat ban pyntip noh sha ki bor jong ka shnong. La ïathuh ruh ba ka jingpeit ïa ki video hapoh ka phone la kynnoh ba une u briew u dei uba la ring dur tang ïa ki khawah bad ki lbong jong ki khynnah skur. Bad la lap ruh ïa bun tylli ki video ba pyni ba u la leh bunsien ïa kane ka kam kynthup sha kiwei kiwei ki jaka ha Mawlai. Ki kynnoh ruh ba une u briew u la pyndonkam da ka buit kumba kren phone haba ring video ïa ki khynnah. Ïa une u briew la aiti noh sha ki pulit ka Mawlai Police Station kiba la register case pyrshah ïa u ha ki kyndon bapher bapher. Ka jingtohkit mynta ka la ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Kum ban shu kdew ban pynkynmaw hangne ba kane ka jingkhlieh skat ïa ki khynnah skur kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, hynrei ka la dei ka sien kaba ar. Ha kaba mynshuwa ka la jia ha ki ar bnai ba la dep noh, kata ha ka 30 tarik u Jymmang 2025. Kane ruh ka la jia ha ki bynta jong ka Umsohsun.